Kaburam bat kejingu kalong U Blei ki para long keme bat ki parabangeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh lam bat phi ki paralok parajo ki bapet bat yo sngo ya kene ka program lingba ka YouTube channel jong ka Balang ni pediang subha ya phi baroh hakni ka jadmian haka kerteng ka batiang tam unang pinim jungi Jingshakri ho walada ngim shim la yo la ban kiu shakiyeng jong bakentang ke jong U Blei hindai U Blei shim la eno yengi ula plia kilat kilenti lingba ke YouTube channel jong ka Balang ka program hakani ke janmit ke lai phok direk Agos alhajar apho kalong kumni harum organist Mr. Balmi lingdo nong pure nong yalam jingruai Mrs. D Shanglong banyalam hakaba polis sedang baduai Mrs. Banika Pertu inong grand Mrs. H. Marwein bat kyrkhu penwai naitman basan Dr. Ola Marie jong ini leilang hakmal U Blei hakajing duai kukpa jungi uba peneng ngiwan hajan jong me hakani ke jan me sasisien kupa ba e ngiwan bandam man aingo man pendan buram ya ka keteng ke bakhuat ke jong me melaya lam yengi ke Jingiaseng Kynthei hakani ke por hakabangin yo banya sngap ya ka ketien ke khubor ke bapla ke jong me ken kukenra namal babon sin try jisu bi e bahag ni ki benai ngibun ngilak kelet no ya me man ngim shimla yo ru ken kupa bi e ban kiu shki yang ke jong me re hani ka por ngidap da ka jis ngongu ya me mat khamtam ya ka Balang bakalala yangi ban ai ya kene ka program jungi hakni ka por lingba kani ka YouTube channel kum da try kan rat ngi kerpat ya ka ban mendan ringkat bat ngi hakni ka por nadu ki benta baroh ki ban yashim hakani ke janmi ki lang shisha ki jing penya ki bastat ki jong me kan kukra do isnei ya ka badan rikat ke por ke badang sa jong ke Jingshakri ke jongi na ki ne baroh ngi pan haka kerteng nom pen jongi Jingshakri halakata amen ini sedang no ya ke Jingshakri ke jongi na ke jingrua ke ba arspa nyopupra bat hadian ke ni ke jingrua ngakerpat ya i Mrs. Banika Pertu ban puli ya kaktian U Blei bantuai ngawan hakhomat jong me atrai ngamnut banjam ngadan ka jinglong tungit ka jing sngoram ka ban jing isnei trai ngakerpat klam kerpat ngamla sha jing isnei ai ku kenrat nganiap lemyo ya ka jingrua ka ba aspa nyopra Ngawan hai ko majong mi atrai ngam nu banjam ngadon kajing long tuni kajing snow rem kapan jing is nei trai ngake lem kerpan ngam lasha jing is nei ai ku ken ram ngan yap lam yo ya ka nga i nga long unong po ba try ngam nang ngaduk ngarem ngatungi atrai yang isnei ngaplam bangam don ban le haga pertai tang ban yo ka hong ngam de ngaju yo snow men chu wa ban men taru ngas ngau
ki nong po ba krao tu po yang trai tu po yang arulem bat ki tu ma ki po bruba bro klem ken mau su ya ki Siapa ingin lihat kemat boleh kijing Dubai, kan boleh kat tu kat ni kid khot nak kati nu boleh mengilak bancem. Dah kesti bening kong upol sikin nong korin, kalian nong bakat henrio, kada khot bakat lai. Kum juru kesti upol syaki Hebrew, kalian nong kabasau, du khot bakat henrio, bat kesti bening kong syaki Thai Salani, kalian nong kabasan, kada khot kat nyau bat kat pra. Ikan tin kiba ongkom ni. Tu dah syarai pi, tu dah yang skem. Pi ha ke jinget, tu dah le shlur yala dia, pi kum kirang ba, tu dah penklan yala dia pi. Namar kata, dia tu ngin yawan hajan da ke jing shlur ha ke khet ke jing ai, bangin yo pediang ke jing isne, bat bangin yo skem ke jing ai ya ke banjarab yangi ha ke por badan kam. Tu duwai klem daput. Ha ke baroh, do pin ai ke jingu. Namar kani ken kalong kamon ublei ha ukres jisu shapi. Doing let lang kamat ublei kijing duai. Kumne pat au ublei kupa jungi bah bening. Saya sisen kan rat be iet ngiwan bandem red akamat selajat ki bakut ki bakantang ki jong mi ko kan rat bah kani kan pai singi ko kan rat be iet. Try jisu be iet isne yang ye kani ka por ko kan rat bah kum ki Jingiaseng Kynthei ko kan rat be iet. Ila yo e kani ka lat ko kan rat bah habangin yo aban sakhi ka kertang ka em bak barun bor ko jong mi ko kan rat be iet. Kum ta try jisu be iet isne yang ko kan rat bah namar kumba met dip me yo i ko kan rat ba e hagini ki banai ki bala let ko kan rat ba bha bangim yo shu ko kan rat be ban kiyo she ka yeng ka ba khut ka kan tang ka jong me ko kan rat ba bha ha bangin yo ko kan rat be e ban shakrim pan bura me ka tang ka ba em ran bor ko jong me kum ta try hagini ka por ngi dap de ka jing songo ka ba khra ko kan rat be e namar bangin la yo ko kan rat ba e bangin kiyo ka yeng ki jong me bangin yo ko kan rat ba bha bangin ya sakhi ya ka tang ki jong me ko kan rat ba e ling ba ki ki kor pen sawa ki jongi ko kan rat be link back ki YouTube channel ba ki tu ki bas ngap ki ba pet ya ka ko kan rat be kin yo e kata ka bor ki jing so tho ba ka bor ki jing samen sem ki jongi ko kan rat be kum ta tra jisu be isne yangi ha ni ka por ko kan rat be menye kyrkhu yangi ve pi ve baroh kan tra jisu be ki badan ha ni ka por kan tra jisu be ba ki to baroh ki badan hala ki jongi yangi sam ki bas ngap bat ki ba pet e ki ni ka channel ko kan rat ba bha isne kan rat be menye kyrkhu yangi ru ko kan rat be kham tam yinong ya lam ko kan rat ba bha bila kan tra jisu be kum no binya lam yangi ko kan rat be kham tam ki Jingiaseng Kynthei ko kan rat khanang bengila ko kan rat ba bha ban buat hisha kan tra jisu be ki den jat ki ba khut ki jong ki kan tra ba bha isne kum jor kan tra jisu adwai shi kan tian ha mena benta inong krem sa shem ka benta ka ba khra ko jong i ko kan rat be ha ka ben sa phla ko kan rat be hangi ya ki jing pen em ki jong mi ko kan rat be ben pen sngo hangi ko kan rat ba ayu idan ban ong ko kan rat be ka long shisha ki jing ba ma kan jamin sem ha peng jong i ha kan ka por ko kan rat ba nang ai bor ma mi halo jong i ko kan rat be kum ta tra jisu be isne yangi ru kan ta jisu be i ve pi ve ko kan rat be men ai bor yangi ko kan rat be ling ba ki jing dubai ki jong i ko kan rat be ha bengi khmet ki khmat chami ko kan rat ba ngi sngo ki jing don ring kat ki jong mi ko kan rat be ho tra jisu be ngam nang hisha ban pan kat kum kamon ka ba khut ki jong mi ko kan rat ba isne ki kan rat be men ya lam ki jing em ki jong i ru ba man ka sngi men ya hikai ru yangi ko kan rat be ya ka ba dei to pediang be ya ka bam dei to na hikai yangi ko kan rat ba isne ko kan rat be men don ring kat lang ban ngi ko kan rat be kat bangi dang dan hasla jong kini ka perthai ko kan rat ba wanum ai kan rat ba yangi bingin ham no ko kan rat be ki jing sa pan shoy jong kini ka perthai ko kan rat be ai bangin num ha ko kan rat be shaka diang li shaka mon ko kan rat be bat scam yangi ko kan rat ba ha ki sang ti blai bran bor ki jong mi ko kan
kan rat be ye yai hikai yangi ko kan rat be ye kanang bingin long sisa kita ki khun ki jong me ki ba ye chi sha ban shakri men pandan buram te kerteng ka ba em ba ban bor ko jong me ayungan oh khmat jong me ko kan rat ba bha tu shim kan rat ba ye ya ka ba dai ki kan rat ba bha ba na ya hikai yangi ro halakas ngi sngo ko kan rat be ye da ka bangu ngadam ngapa ni kini baro hakar te grace belong nang pan em ba no se spa jungi mentas de ki ata ki bam ju kodro amen. Ni penpau ke jis ngungu ya i kong panika pertu i balaya lambengi ne ko ya ke jing puli na ka tien jong blai bat ki jing dwai to blai un kyrkhu ya phi bat ki kam ki jam ki jing trai bat ki Jingshakri ki jong phi U Blei ha ka ni ka po pan ni la poi sakawai pat ka benta jong ka Jingshakri ki jong i ha ka bangin yo sngo ya ka khu po na i wei i de khot ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh i Mrs. H. Marwein ibala longru inong yalam hakisnam ki bala adap hakni ka balang ka jongi bat men ta ilongkum iskatri jongka Jingiaseng Kynthei Phutmuri district to U Blei Un kyrkhu ya phi kong ban ai bor ya phi men ta ngin IT no hai kong H Marwein ban shimya la ka jong ka benta Ikong ibayalam ya ka Jingiaseng hakani kapor kidkhot ka Jingiaseng Kynthei kinong sharai balang i pastor kidkhot ka committee balang kidkhot ka balang baroh kenthop ya ki khun samla bat ya ki heb khna bat baroh ki badon hak yeng ki sem ki ba pe link ba kani ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mawroh na ai khu blei ya phi ha ka kerteng ka bat thiang U Trai bat unong pen em jongi U Jingshakri ningkong e nga ai ngo ya U Blei namar ka ni ka lat ka ba u ai nga lingba ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh bangan Salm ya ka khubor lingba ka ktien U Blei wat hap pedeng ka ni ka lockdown namar ka Jingshakri jong ka ni ka khlam COVID-19 pen ban ngi yo ya ka ni ka lat ban Jingshakri ya U Trai lingba ka social media tu ngin yai duai ba U Blei un pin khia ya ka ni ka jingpang khnang ba ki e baroh kin yai bet yai renti biang sa shi sien kan nong rem Jingiaslok na ka ktien U Blei ha ka ni ka jan mien ka long na ka kitab Salm chi spa lai dok hon khat lai bat khat sa ka ba ong kum ni kum ju kum ba ukpa U isen e ya la ki khun kum ta U isen e U Trai ya kita ki ba chep tieng yo U ka ba khat sa na ba U tip ya ka jinglong jongi U ken ma bangi long ka khendo to ngin pendam ha U Blei ki jing duai au Blei ukpa jongi ba bne ngi ai ngu yemi ko kenrat ba mi la pen la pat yangi sa shi sien bangin wan ban kiu ha ki yeng ka baken tang ka jong me hoj atrai mitip kham ba ma mi ya ka bangi ngitip ha ka jing don jong uni khnyang jing pang kani ka khlam ku trai COVID-19 ka bala don ha ka ri ha ki shnong ki jong ni jisu be e ta ka dang ngem yo shu ya ka bang wan kiu ha ka yeng ka baken tang ka jong me trai ba e ki kerpat ya me ko kenrat ya ka ba min pen khia ya ka ni ka jing pang khlam ba sa chi sien ki e baroh ko kenrat kin ya be ya renti da ka mon ka ba khoi ka jong me jisu be e nga khot kerpat ya me ba me men ya don ringkat ya la ka jong ka balang men ya don ringkat ru ya ka Jingiaseng Kynthei ka jong ni ang ni ha ka balang Mawroh
trai ba bangila kaban yakakam ko jome ngila ko kenrat ban Jingshakri ya me ko kenrat kat bangi dang hakani kasla jong kandau jisu ba hakani ka jan mi i khot kerpat ya me ba me mendon hajan jong i ko kenrat kam tam ya Jingshakri ko jong me ko kenrat kabadon ka benta ban sam ya ko kubor ling ba ka kitien ko jong me ko kenrat ai bor hakka ko kenrat bakala ban sam ya ka kubor bat bala ban yo sngo ya ka sur ko jong me ko kenrat ngam long ki jing pen kre ki jong akum ka brio kem long la dam em prasad men sim me ko kenrat ap kami ya ka bor ka bana me ko kenrat jisu ba tu ya rap yang i otrai tu ai yang i ki met ki bakoj bakhya damap atrai ki pop ki rengkang ki jongi ye kining ai ngu ngadem ngapan ngakerpan hakerteng ka jong Jesus Christ min ta barala kataru amen tungin ya pek kendiat ya kenong rim jong kani ka sam chi spalai ka sam chi spalai ka long ka wei na ki sam jing ya ro ki ba kraw tam ka bangi shem ha ki kitab sam baroh ka dei ka sam jong ka jing rwa ya ro bat ka jing aingo ya ka jing isen U Blei kham tam na ka benta ka jing ma ya ki pop bat i ki jing le palat jongi latep ya ka kum ka sam udeben ngem tep ya ka jing dia ha ka bala tho ya ka ni ka sam henrei na mar udeben ulong ubrio uba lamat ya ka jing isen jing bat ka jing pelaj U Blei bun ki ba perkhat lat bala tho ya ka ni ka sam ha ki por ki ba pher na ka jing jong ha ka ni ka sam chi spa lai ka khot ka baning kong udebet ukran yala ka min siem bat uong ko min siem jonga tu kyrkhu ya U Trai bat wat let ya ki jingle baha jong baroh kani ka sam ka khot yangi rukum ju bahabangi ken mau ya ki ka ba U Blei ulale na ka benta ka jing jongi ka min siem jongi kan yai kemen ban kyrkhu ya ka kerteng jong lapia ya kani ka sam ha ki sau benta ki khot ka bening kong haduk basan ka kren chapang ki jing kyrkhu ba U Blei uthe hangi ban riu haduk khat sang ka jing ken rei ka jing isnei jong bakhat san haduk khat pra ka jing tlot jongi ki brio bat ka jing shania ha U Blei khat khandai hadu ar puar ka jing yo ya ka buram U Blei bat ka jing khot yangi baroh lang ban kyrkhu ban mani ya U Blei menta tungin ya pek ya kini arteli ki khot ki balabu kum ka nong rem jing selok ha kini ka por ha kini ka janmin ka bangala pen puli nakmat bat ngan puli pat sa chisien ka khot ka bakhat lai kum ju kum ba ukpa u isen ya laki khon kum ta u isen U Trai ya kita ki ba chep tien ya ha kani ka khot don arteli ki ken tien ki bakong san ka wei isen lani jing isen compassion kum ba ko kren hak tien pareng chep tien ya fear him ka bangi tep kum ka tien nong wei tien pareng ka ni ka compassion lani isen compassion ka mut ka min siem jong ka jing sngolem bat ka jing sngo sen ya ki to ki bakendo ya ki jing ka don ru ka min siem ban yarap bat ban yakit lem ya ki jing ket bakhia jong ki ya ka ni ka tien compassion ni isen la ban shem ha ki kat tu kat ni ki khot jong ka testament barem kitab Nehemia khandai len nong khat khandai dukhon ka sam phra phun riu dukhot bakhat san sam chi spa lai dukhot ka basa ka ba shep tieng yu fear him ha ba ong shep tieng yu ka mut ban tieng buram ya U Blei ban buram ban mani ban shania ban ngei bat ban kermen ha ya kani ka tien shep tieng yu la ban shem ha ka kitab sam lai phulai dukhot khat phra khat khandai hakmi
ka khmat U Trai ka don ha kita ki ba shep tiang U ha kita ken ki ba kermen ha ka jing isen e jong U ya ka ban pelai ya ka men siem jong ki na ka jing yam bat ban sumar yaki ha ka nem snew la ban shem ru ha ka kitab Deuteronomy Shipolen nong the khot ka bakhat ar Exodus khat sao ka the khot ka balai phowe kum ta ngi la ban ong ba unong ruai sam ha ka ni ka the khot ka bakhat lai u pen yasriem ya ka jing isen e ukpa bat U Blei jongi bat kum ki khun ki jong U Blei ngi dei ban tieng burom ya U bangin kham sngo tho shu ya ka jing isen e U Trai ya kita ki ba shep tieng ya U tungin phai khin diat sha ka gospel Lucas lin nong ka bakhat san ki the khot khat wei ter ka par shi U khun sarong auria baroh ngi tep bahai ka ni ka jing ya thu khana ba kum nu U khun ulami na la yeng bat ula ha ka jing sngewbha prathai ka ka bangi yo I hang ni ka dei ka min siem ukpa compassion ka jingle isen e ukpa yala ukhun ban ma ya U bat ban glet ya ki e baroh ba ulale kani ka dei ka min siem ba ukpa jongi u ba habneng udon wat hap deng ka jing ya le persha jongi ki jing le pop jongi pen ban ka jing ye jong U ka kham kraw ban ye ki pop jongi kat hado ba un pha ya ukhun ba e jong U ban yap ye pli na ka benta jongi ka shi thi ka ba ar U apostol Paul shakinong koren kalinong ka baning kong ka khot ka balai ka baong long bala kyrkhu ya U Blei bat ya ukpa U Jesus Christ ba U Trai jongi ukpa ki jing isen e bat U Blei ka jing pentengen baroh kani ka khot ka pen pau hangi bangi long ki khun ukpa ka jing isen e lada ngi shep tieng burom ya U ngi ko ngu bat shania ha U ka khot ka bakhat sao na ba utep ya ka jinglong jongi U ken mau bangi long ka khendau U Blei utep tang ya ka jingmot ka bahashapo jongi Henry utep ru ya ka jinglong jongi kani ka pen pau hangi ba dei U Blei U bala thau yangi U Blei U ken mau ru yangi bangi long ka khendau bat ngilong ki brio ki batlot baswai ha ka kitab Genesis arlinong ka khot ka banyo kaya thu hangi ba U Trai ba U Blei ula thau yangi na ka domet ka khendau bat ula persat ha ki thlio khmot jongi ya ka jing persa ka jing ngi kum ni kumbangi long dei ka jing isen e ka jong U Blei ka ba shom le eno yangi bat U yai pen pau ya ka jing isen e jong U Jisu U pen kan mau hangi ba wat yaw nyu khle jongi ru baroh la nyo Matthias shipo lai pho ko dokhan namar ka ta ngim dei ban shep tieng ya U para ba lok ba e kani ka khot yanga ning kong bat yangi baroh lang bangin dei ban slur ban ya tho ha U haba wan ki jing e ki jing pang ki jing khuslai ki jing snow shep tieng ya tho ha U ling ba ki jing duai jongi namar U Blei jongi ulong bakloi ban isen e U bakloi ban map e kum tangim dei ban shep tieng ya U para long kemi ba e ki hinmen ki para bat ki khun samla ba e ki badon ha ki yeng ki sam ki jongi wat hapdeng kani ka khlam COVID-19 ka ba bat kani ka lockdown yo don na pedeng jongi ki ba ya kan do i ki jing e ki jing pang don ki bangat hau ni khnyang jing pang don ki ba do ya ki kam ki jam bat ni ka jing shep tieng bat ka jing kuslai tungin long ki ba yai duai hau Blei ba un isen e ban pin khia bat ban sait khoi dalaka snam ka ba kodor ya yangi
บัดยากะรีบัดยากะเปิดไทยฮีบารอกะเวกะสามลายพุนเรียวกุดคอดกะบัดเนียวกะอองกัดโนกะบะกอร์ดอร์กะจิงเลอิสันเอจองเมอาเบลยเดกิคนเป็นเรียวกินเรีฮะโปกะจิงกะกิทับเนียงจองเมกุมตากะจิงอิสันเออุตรากะลองนับบอมจุกดชาบอมจุกดฮากิตากิบาเชปเตียงยาอูโตอุเบลยอุนยารับยังงี้บัดอุนเกิดคูยังงี้น่ากะเป็นตากะบูรอมจงอูอาเมนนี่เป็นเปล่ากับจิงโซงูอย่าผีกองนะครับเบนตากับตุกคูบอลตัวเบลย์อุนดาริงกัดบัดพีบัดอุนไอบอลอย่าพีบัดกิจิงไตรกิจิงชักรีกิจงพียากะกำอุกันรานหากนี่กับปอนงไอคูเบลย์รุอย่าพีบาโรki long kami bat ki parabangeit ki bapet ya kani ka program ka jongi hakani ka po bapen ya snok ti biang hakini kita yo ki badangwan ru manginyo bangin Jingshakri lang yo ublei da ka jinkman ti hakani ka po ngai ku blei ru ya kinong isim bentalang bat ngi ki blei sim bentana do inong tam I master balmi ling do nong pure I baju ya kersan ngi na kawai ka po sa kawai ta inong yalam jingrwa I Mrs di siang long bat ya I Mrs. Banika Pertu ibalayala mengi hak bapuli ka kitin ke jong ublei pa bantuai. Te akani ka pon ngene penwai no ke Jingshakri ke jong hi ya ka bangin ruai lang ke jingruai basaus pa anrio. Bat hadin baladap ban ruai ke ni ke jingruai ngak kerpat I teman pesan Dr. Ola Mare bena sapelat yang hi na ke kyrkhu penwai. Jing ai ke dap biang yang haba jing tieng ki ban sajan jong u ngawan na ka pop upalai danut jonga usat jing ai kadap biang yanga jing ai ukres kadap biang yanga jing ai kadap biang ka jing ruai ka basau spa anrio Jing ai kadap yang haba jing ting ki ban cha chan jong u ngawan na ka pop u blai do nu jong nga u san jing ai kadap yang Yanga Jing ai ukres kadap yang Yanga Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang la yang bajur ngas ngau u ong long slur ngalai na jing ma ba u ya da jing ai kadap yang Yanga Jing ai ukres kadap yang Yanga Jing ai kadap yang Jing ai kadap yang Jing im u kersan Jing yai ru u senran ha pot tap yang trai ngayo song suk lem wai Jing ai
Dong ini doa. Trai ngai ngui menamat kapor kebakodor. Kemengilak ban syakri ban mane meko trai kum Jingiaseng Kynthei Trai babha. Ngiduai nong ptembe jesnai ban kyrkhu pen kentang ikei baroh lependap lang mana kapor. Ngelayo ban syakri meko trai kam tam yo sngau ya kekubor kektin jamal lemaka syakri kebakor dor jam. Anong ptembe jesnai ban kyrkhu ikei baroh. Kyrkhu ko trai ya kekubor kebalang kabor kektin jamal keban kran hangi. Barang hilang baroh ke besngap ya ke kubur jeme lang mana kapor nama manong blai jo ke U Blei Un jo ke Sngi U Trai baban kyrkhu ke Jingiaseng Kynthei mat kiwei pat Jingiaseng Kynthei saudong ke perthei ko trai nang la ban yang sakhi ko trai ya ke teng ke imbat ke dan bor jome mat ke bawai no jo ke kapor ko trai ngiduai ngi kerpat ko trai ke teng trai ban nom plim Jesus Christ. Mata dah haruk jai ai ke badap yang dap ke hayu try nong prim Jesus Christ ke jingit ba ke bamayan ke bapla ke jong bleu ke pan bam jukut lem ros la batiang ke jimsat bor ke badau man sim ba khoj oi kini ke jingat khod lai wei blai kin jong sa ban ngi kum ki khon ke blasil spark jome kin jong sa bat ke wei pat ke bangai saudong ke berthai ke badam bat chakriyo blai menta chata bom jukut ro amen.